kibadon ya kata ke jing ai kibaladap de jing ai kibadap de jing shisha jong ke ting ke joble nganong ye pi soitan isi palat wan ban ya le hanrai hakipor jong ke jing wan ban hirtmau soitan ngakwa ban pi ble nom e no ngi unai yang ya ke sur bu ai ngi ke sur ya ka ban long ka jing ya da ya kata ka beshisha ka bahapo jong a jong pi ka bangipun ka no lele ha bangipun khai Sao đông birthday ku born in Rahon Hashing mon hang ta ulatian Na ujing is nay kahaslen Ngap ki angel ya surya ro kisay Sao đông birthday ku born in Rahon Hashim một tháng ta ulatian Na ujing is nay kahaslen Ngap ki angel ya surya ro kisay Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka birthday lang Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka birthday lang Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka birthday lang Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka birthday lang Semua yang come back Syaga birthday in benar Ku bawa crown Ku bawa crown in pensawan You nong boman penimulan Kibok jong ibaro ukloy banban Emmanuel Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka berkailan Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka berkailan Sao đông birthday ku born in Rahon Hashing một tháng ta ulatian Na ujing is nay kahaslen Ngap ki angel ya surya ro kisay Sao đông birthday ku born in Rahon In Rahon ngap chingay Hashing một tháng ta ulatian Na ujing is nay kahaslen Ngap ki angel ya surya ro kisay Itu benar Emmanuel Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka birthday lang Emmanuel Embani Emmanuel Tim Jesus Nong Benka birthday lang Emmanuel
Emmanuel, King Jesus, the Savior of the world is born. Emmanuel, Emmanuel, God with us. Emmanuel, King Jesus, the Savior of the world is born. Emmanuel, God with us. Emmanuel, King Jesus, the Savior of the world is born. The Savior, and the Savior of the world is born. The Savior, the Savior of the world is born. Hallelujah. Oh, yeah, boy, nakatry. Emmanuel, oh, Jesus. Emmanuel, Sim, Jesus. Unang panim ka percaya. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Yes, ngayon kami dalang nagkajaka. Ngiburam ni kajingkot kajame. Ngiburam ni megatrablay jongan. Hallelujah. Iwan ikaban mane ame. Iwan ikaban damsim yame. Hallelujah. Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Chris try Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Oh, praise, Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Oh, praise Tuhan Yahweh ban mane. Jesus, nakabalik man yung cry. Di ka dapat naman. Manit. Tuhan Yahweh ban mane. Oh, praise. Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan Yahweh ban mane. Oh, praise. Yashme kaburan. Yashme kaburan. Yashme kaburan. Yashme kaburan. Oh, praise Tuhan Yahweh ban mane. Tuhan
ublay don ringkat bat ngiyo ban lek kemen haga jing don ringkat ke jong ublay bat ngasio tho ba lada ngimyo i ke jing don ringkat ke jong trai kan long ke basitom yangi ya ka bangin celebrate ya kan ka Christmas jong news nem hapo jong kan ka kunun jingelap jongi ban ngasio ban ai ko blay ya pi baro ngayo i ba pi le persyangi ka ban ruai ban ai ka babhatam hakmak ke jong blay na maru blay ro ula ai ka babhatam na ka banta jongi kan pelengo ya pi kan ka por ya ka bangan sedang ban pulih ka tinggi jong trai ngan sedang haga jing shisha ga kubo Christmas ban sedang ikang sedang nagi syaptar ki banungkong ki syaptar ki bakam syek perang han rementa ka sngi ka long de kuwe ngin sedang ki syaptar ki barsyadin ngan sepoi ki syaptar ki basyek man tengah kwa ya pi pin yasha okay to aga jing perkhat jong agin ki sngi jong jing pengkrek ko bor na mar ngalabon palat ki kubor pengkrek ban ngam kwa ban keren ki jo ki jo tengah siong tena ro ban keren dia ke kubor ke ba yok temai no blai tengah persyang ban wan ban nga angu yo blai ula kerku tengah ni pulih ke ni ke por ni gospel ke jong Yonis naga lenong ke ba khat pra gospel ke jong Yonis ke lenong ke ba khat pra naga lenong ke ba khat pra ngan pulih ke dekat ke ba arpeo kendai bat katukan ni teliki dekat jong ke ni ke lenong ke ba khat pra ngan sedang ban pulih ketinggu jong blai ke ongkom ni namar kata upilat ulami no syabar syaki bat loong piwan mudui ayu yung ni briu kani kadai na kabantau Jisu ukren upilat na kabantau Jisu ya ubala kem haswa ban sa na pna yu kila itu bat kila onga u lemda une ulong unong le besliu nginam dala aiti no yu hame tagi degi leng do kidegi parsi ki sadusi ke riuniam pitip bedega niam kabasa na pna yo Jisu ngangai ke kubol Christmas kan pelat yangi naga jing sniaw niam haga dekat ka ba lai pulai ka ong gini kitin onda kum tau pilat ulalai rungpat syakata ka ying ba ulaskor ba lo khot yo Jisu ba lo ong u memelong usim ki jiu u Jisu li to u mi ong ye kene na ladi ne ki wei ki li to ame sepang jonga kelipen ban Jisu yu abau pilat ong memelong usim ki jiu u Jisu ong mimi ong ikeni na ladine mio snyaw ni kibriu but le pin puli haga dekat ka balap hunyo ka babel ong namar kata pilat ulo ong u mimi long usim te u Jisu li thu mi ong ken bangalong mga usim ya kani khnang lakha yanga but ikani khnang ngalawan siya ka partay ngin aga jing tafti ya ka jing jubab ka jong trai amen ya kani khnang lakha yanga but ya kani khnang ngalawan siya ka partay bangan yo plus kem ya ka jing shisha uwe baro ubadalong na ka jong ka jing shisha u sha skori ka ting ka jonga upilat telu kali kalong ayu ka jing shisha abu kertengi kani kubo Christmas jong ahau nisnem arjar arpasau ya kani khnang ngalawan siya kani ka partay okay ngashim na kani ka benta ka bau Jisu u jibam na ka benta jong upilan nisyon tho bahang ni Jisu Kristus wong ya kani khnang ngalok la kaya nga bat ya kani khnang la ngalawan siya kani partay bat kay kata bau long usim bat ka baar ka long bau ying skem ban pla ya ka jing shisha namar ledam mitho ya ka jing shisha nginam yo ya jing pelai nagi pop ba ledangim tipro ya ka jing shisha nginam tipro ya ka lenti shi ka jing imbam jikun nagatau ya ka ni khnang ulawan ban ulawan balong mo usim gisim utrai gitrai ublay halor baro tong ini pulih ka ni pon na gospel ka jong Yonis ka lang ka baningkong baro ka bangi yatip langi gini
Haga ba meningkong uladon uktin bat uta uktin uladon bat ublay bat uta uktin ulong ublay. Haga dekat ka ba kat saw gong uta uktin ulaken jado bat lu syong sak hapreng jongi bat ngiyok kmi shan ya ka burom ga jongu ka burom ka badakat ka jong uta bala kamarwe nokpa bala dam da ka jing ai bat ka jing shisha ngitip bahaya ga ni uktin bau baga Bible kong haga ba meningkong uladon uktin bat uta uktin uladon bat ublay bat uta uktin ulalong ublay we uni uktin uday Jisu bat ka Bible ka kan syagong uta uktin ulaken jado kamut lakai haga jinglong do syagani ka partai kani uktin ka bangaban kaday Jisu uladon na do ka ba meningkong hanray lakai siya ka partay nagabanta ban pensisya iya ka ni ka jingsisya jong ka ting ka jong blay iya ka bagi ito ginong ito lapa giba per kila kren baladam kayo Jesus Christ kani ka Bible ka jong ikanam don bor ban nga ayngo yo try ulolong uktin bataw uktin ulaken jado bat uni uday Jesus Christ ngin ay ka jing tap ti yo Jesus Christ sa kani ka por. Kitab is ya barok ngiyatim nagalunong ka bakandai ka dukot ka benrigo ang namar hangila kayo kon bala ayo kon hangi tega jing sanshar ka long hakaterpeng jongu ba an khot ye ka kerteng ka jongu ba pala unong sala ublay ba krabot ukpa bom jikun usem ka jingsuk upilan siyaw to ya gani umpat syempang ya gani namar badal dep ye tho lepa dong long ye tho lepa Isaya dagi pasnem mensyua ba on saka yo Jesus Christ da on saka yo to kon but how ni kon on ai ya ka bor ba un sunshar kan lo ha ka terpeng jong on khot ya u bapla nong sala u blay ba crowbor u pa bom jikon us em ka jingsuk ya ka ni khnang lakaya nga bangan longsim ngalong ipi haba perkat ia kani ka Christmas ni celebrate ni kenmau ia jingkayo Jesus Christ ha Bethlehem kenmau ba ilakayo Jesus Christ ndei tang ba ulong ukonlong hanrei ni siau tho ba ulong usim gisim utrai gitrai ublay halor baro ublay don ka plan ka babhatam nakabenta ban penkayo ni utrai nong pen imjong u Jesus Christ bat kalong ro kumjo nakabenta jong jongpi habala pen kaya ngisi kani ka partai ublay udon ka plan nakabenta jongi nakatadaw nga kwa ya pi ba pinsiyaw to kalong ka ba don kam ya ka ban syo snyo ya ka jinghikai jong ka ting ka jong blay hamal la ka por na mar ka ba yo snyo ya ka ting ka jong try ngi syo to ya ka plan ka jong bad habang ngitip ya ka plan ka jong ngin le ya ka mon jong bad habang ngile ya ka mon ka jong ublay syam syo ba ya ka jim ka jong ha ka jong pi ba nga syo tenat ya ka ni ka ting ka jong try le ngin pa ni ka gospel ka jong Matias le ngin pure naga gospel ke jong Matias ke yeto ingi syapang jong ke Riustan ngitip lang baro ye ke story syapang jong ke Riustan baga Bible ko anggum ne habala kayo Jisu ha Bethlehem Juda menbau Herod ulong sim hakmi lawan ke Riustan nemingi sa Jerusalem kidong hangno ta badang kasyen usim ke jiu nabangil yo yo klor jong u hagarimingi bat ngilewan ban mane yu ki wanrung hagayeng ke jong Herosim ki degi Riustan ki kali gani ke jingkali te ka long ke jingkali ka ba pen pelungo yosim ki ong hango bala kasyen kamu mut kasyen kamu dang dep ka dang sidep ka te hango bala kasyen yosim ki jiu katago kubor ka pelengo Yosim Heron ban ka pensyepting royo namar usong mo hagaken kiwan ki Riustan ban kali gani ka jingkali umnoro ban yani hana marbe dagi Riustat ki kamnang
ban ini aku lumar gi rustat temlong kisem ro gisepte Sisin buwan magi iman gila itu hai sipang jong ke digirustan nama ublay pen pau shibon hagirustan kiwan poiro dei daga plan ke jong ublay daga jingelam ke jong ublay lemba jong uklor yagaban mane yauta ukho yauta usem gisem utrai gitrai balaka habet negadau mangaban mapiro ngidon kam palat yo klor Uban ya lamingi lelengim don yo klor ngat ong ipi nginam poi sha kabang yo ban man ne haga present ke jong utrai don kampalat yo klor uban ya lamingi we ni klor u klor lelengi kren ngasai kren ni gani go kubor sipang jong lu klor kren sipang mun se ma koi u kren ro sipang ke jingshai haba kren sipang ke jingshai ke pen ma ngi kitab sam ke sipak ke kendai ke ko be sipak san ke ting ke jong me ke long ke syarak ye gi jet jonga ke jingshai ye gi jet jonga amen ke syarak ye ke jing jongi ne ke jingshai ye gi jet jongi ne dong ango yo blai ledem don ke ting haba kren yo klor kren ro ye ke ting ke jong blai Ledam don ye ke ting ke jong blai ledam ngim tip ye ke jing sha jong ke ting ke jong blai nginam lata de ban pelong ngikut tang ha ke jing long kristan hanrai ban mane u ban dem khosil tong nginam kon hanrai aingo yo blai namar bagag ni ke tin ha ba ke teng sha nyangi ka penilen tingi ya kur kom mane ka ba shisha namar blai jong i de blai o badang wat ye gi nong mane ki ba mane u ha ka men sem ba ka ba shisha ulong jo nin menta ba shido gi bam jikot ha to ula ban shem ni em ha ka ni ke Christmas ha ka bangi celebrate ha ka mat ke jong blai nga duai Bawai na preng jongi habangil celebrate ye Christmas ngin yo ban ikendo iga present ke jong trai lembaga jing yo snyo iga ting ke jong blai ban hang tang in IT lut ya la ka jong ke jing jongi ki riu start ki ai ke gift ke jongi jongki hanrai mangaba pi ki egi gift ki bangin ai kmat jong trai ublai unum dawane ngi ga ek ero hanrai tang ke do not Tang ke donot ke besisha, ke donot jong ke jing pendem, ke donot jong ke jing IT hakman ke jong blai. Kolong ke belengo, bagi riustan ki wan ye ke ban ra ye ki give, pitip balaka yo Jesus Christ day haka pormen mit. Kadai ke pormen mit. Ban ngiti bro u Jesus Christ day ujing shai ngangalong ujing shai. Negadau uwan yang bantung shine hapeng jong ke jingdo. Amen. Let them don ke Christmas ngin sak dom ben. Anam don jing shine ye ke jing yak lenti jongi. Hanrai nemar ba don ke Christmas ngi yo ye ke jing shine bat ngilong kum ni kum bang ngilong. Bat kalong ke ba phala kalong bagi riu start kira ye gift ngapelongo ye ngate. Kira ye ke siar ong ke Bible ye ke ide Haji Syangam dai ban ong namarkan don ke quiz. Ngam tip ayo i don jing ni jingeli tang mulai lai to. To kira ayu keksiar kamir ban ke jing ubi. Keksiar kamir ban ke jing ubi. Kini gede ke jing hai ki bekira Day tang yak jing ai ke bagi pendon kamban ai tang hakis em. Pinang ni ngisiu to bahagi riustat lepen pau balaka yus em. Yakane khnang ngalawan banlong em. Amen. Nedau ki riustat ki siu to yakane. Nedau ki ra yakane ke give. Kapa penpelang kalong ban rai ke gift ki wan rong haga ba menengkong kadai ke jing haga jing ya lenti jong ngi ro ngi kum bakalai teng teng kum balong ke rustan wala lagi lagi ga ta ke jinglong mensim jong ki ke jing siao tho ga la kham halo han rei haga jinglong briute dang sha elam bakalai ki poi sheying jong us em heron han rei angu yo blai ublai ya lambiang ye ki anda ki mi nang tu ki klem kun hagi ying jong heron hanai ki klem pensiau bahayo herot ro lada ngam tim gi babon ki kestan ki kut no haying jong heron
say no i give ke bade aban ayo trahin rai la say no haga ying jong heron ban im ke jing im pen siao bhai ke bru naga ta dau do jinggur ko rai ai ngo yo blai na bantagi rustat ki klem kut hangta kimi ban haba kimi u klor ula ap lapa naga banta jong ki ban haba kimi ngasio tenan ki u klor yelami ki hagas sem jong gimran balaka yo jisu hagas sem jong gimran balaka yo jisu kapan lengo kat yo jisu yo em la sem la ka ha sem jong gimran pi namar de ko lang bron ta habi ban ka hagas sem jong gimran udon ka plande amen ban shisha yap Shus ngap baik kum ke kolang berat ban pendem ya ke plan ke jong blai ne tau ka wei pa ka wei ke jingja ka don ke jing kai ke bejelu hanai mentagan dei ke subject jangai ka ban ikran ni kali hanai nga kwa ya ka ban pen i ya pin ni ke babel ba las ka kai u haba kai u ha ka sem jong kimrat ka don ka plan ke jong blai bar ka i ka banga kum kwa ban pen i ya pi ke ni ke por u herod ula ong lepai ki la da pilap te wan biang ya tho yang te wan ya tho yang hanai yakini ki rustat la mahami ki haga jing pos new bakim dei ban lai pai show herod la mahami ki haga jing pos new ngangai haga ta kamen ki ya pos new ya ga juk jing pos new tengam tip kan nungut ki don ki rustan don ki babatai langut tang bangan batai stan namar klem tho haga babel amen klem tho haga babel langut lajet gi give Tenang kita tahu, kelem tak langut kirustan. Okay, neterang anam batai start dia. Tatang ba, lagi don sound ni san langut lele. Tang ba, hakatai kejuk kemit ki pos new, ya kejing pos new, kejuk pos new. Masin kendin, entok ni. Ngasiau kam teno, ngalah siam. Ju impo, ngalah ju impo. Ju impo, ni tidak man. Ngejol legend, lele to ide wa dang wi tedang cem jing Hanai namar ba barok ki pos ni ke jingjo pos ni namar ka dei ka bawan no blai ta ki ya kut no da ka wei ka ki shimi ka wei ka rai bang nam lai pa show herod hanai ngin lai ka lunti ka bau blai kwa yang amen na ta daung kwa ban ong ye pe ka ni ka po u blai jong i de blai udang kren yang i hadu jong ki ni kisngi hagir kom ki ba per haga ba pisha skori ka ting ka jong trai haga ba pipuli marwei ne ki ting ka jong blai lembang ka jing pos ni upen pau ulong ujuk ni menta ba siduk ki bom jikon hadu jong ki ngakwa ban ong pi hagi ni kisngi ki don shipun ki jing pen pau ki ba blai pen pau yang ana menta ka ni ka ri jaj ban reu Shibon ke jing pen pau ke bau blayu pen pau nega benta kum ke jing shikri ni haban ying wala de ni haban ni kendo ke jing shitam ke bacerkai hanrai ni haban ni ngam tip ka nongot na preng jong ni laban sha ya kata ngan sakran shibon ki ke bau blayu pen pau so blay la de pinpuli ha ka gospel ka jong Matthias ka nong ka ar ka dikhat ka bakhat ar u blay lo maham ne ka benta ki rustat ha ka jing pos new bakinom lecha u herod bal la de pinpuli ha ka ni ting jong trairo ne ka benta jong u Joseph bat ne ka benta jong ka Mary bat ne benta ka ni ka family ya ka bal pen khai yo khonlung hani ha ka ni ka sem jong kimran bat u blay ro ula mi pau ula pen pau ne ka benta ban mahamiki ya ka bakin kenria na Bethlehem ban kenria chiri jib ndai tang hagriustan hanrei what how Joseph bat iga Mary bat kai ka bang kwa ban penipi ka por lepen kenria iki ukwa ya ka ban pen kenria ngangat duai ba kani ka jing celebrate Christmas jongi ngin yo siau ya ka surno blai ka ai ka bangi dei ban kenria ka ai ka bangi dei ban kenria pitim namar ba lakha yo Jesus Christ ha Bethlehem hagas sem jong kimran ban ngatip ngitip na Bible ba ka Bible ko om ubakenjad u taktin ulakenjado ban ubal dap da ka jing shisha angka Bible ubal dap da ka jing ai ban ka jing shisha haga gospel ka jong Yonis kalau nang ko nengkong ka dekat ka bakat sao ka kren sha ko om ubal dap
da ka jing ai bat ka jing shisha ngangai mangabat mapiro habangi ladap da ka jing ai ke jo tuai habangi pliang yo Jesus Christ ha ka ba menengkong le pengi yo ka jing penim dai da ka jing ai han rai kat bangi dang ya lenti bat utrai hero un pendap yang ni namar bangi le pliang yo Jesus Christ sunshar ha ka jing ka jongi dai Jesus Christ ubala dap da ka jing ai bat da ka jing shisha bat mangabat mapiro ngilong kumta kat badang yai kiski ki por nginang yai dap ya ka jing ai bat ka jing shisha nginang yai be si ka hop si ka jing shisha bat ye kum kita ki bru usoitan u isi palat uwat palan kum bau herod uwat kum taro uwat ye pi Negata daw pisyemba lepen ublay ulama hamiki lembaga jingpos ni bahagi haban kenria no ngaku aban ong yepe gane po gane ke jing celebrate Christmas ke jongi nganga dua ro ba utrai un ya rab yepi ya ka pinyos nyo ya ka sur namar don jing ma hagi ni kisngi ki bon ki beriu ki shu ki kut haga ban shong haga jaka haga bam day don jing ma ya ka jing long mensim jongpi la da pim yo ka jing maham la ka tin naga no truangan ogipi don jingma kala no ro ban yap kata ka bashisha ka bahapo jompi ya ka bau bleu la ai naga bentaban long ka jingker ku ya ka ribat ka jet benriu pilong ki bekodor hakmat ka jo truai naga daw ya kita ki badon ya kata ka jing ai ki baladap ka jing ai ki badap ka jing shisha jong ka ting ka jo blei nganong ye pi usoitan u isi palat wan ban ya le hanrai hagi por jong ka jing wan ban hirt mau soitan ngakwa ban pi blei nom e no ngi un ai ngi ya ka sur bu ai ngi ka sur ya ka ban long ka jing ya da ya ka ka bashisha ka bahapo jonga jongpi ka bangipun ka no lele habangi pen kaya ka namar bahala pa haba pen kaya ka don be ka bor ngangai ka kunhun jing elap ka haga jing ya jlenti jongi hagi khat artli gi snem shibon ki eke ba kodor ya ka bangilapun ban ngiliyo ro ban pen ka ban long ka jing ku na ban ta ka ri ka chet ben riu Nagadao shibon ki mensim ki bakodor namar jong ka nega jing shisha namar jong ka nega jing ai ka bahapo jong imdei ka jing la jong hanrei dei ka jing ai ka jong utrai nagadao kalong ka jing ku ka bakra usoi tanu isi palat nganong ipi ublayun yada lada piyat ha ka jing shisha unyada ngasiong tenat ba lepa pengkendria apa pengkendria kadang jate ngapla baharama kejingja ka basyirkai ba ya ka bau herod ulai ka hukum ban penyap ya gi khulung shinrang baro ngakali jingkali ya kama jong truai tang na ka daw jong unius khons em balapan ka hasem jong gimran kaduan ka jing penyap ka basyirkai harama balai truai me sya ya kane kiba lulu kiba patip ka beneng ka kendo hanrai kiba peli ka syapen yap ka don ka jingjam ka basyirkai hadu kata ta wat ba ka Bible ka ong ka Rakhel ka na yam na mar lagi kon ka mansyo ba on pentengen ka na mar kim don show ki kon jong ka kalayam kala pai donod harama don ka jingjam ka basyirkai ba na mar herod ul hukum naga bentaban penyam ya barok ki khun shinrang ki khun rin naga daw don ka jingjam pai donod ko ban ong yipi ka ni ka por ka jingya haba ong rama hagaktin Hebrew ka jingmut ka jong ka ga bomut hai ka jingtheu ka jingjong Nagdalaw nga kwa ban ong yipi gani kapor ngiro ngipoi kam kumagini gijaka ngaro nga shepoi kumagani rama hagaba nga siong tho namar jong gani ka jing ai baladap de ka jing ai baladap de ka jing shisha jong ka ting ka jong oblay ka jing long mensim jong ni hakat bangidang ya ngin sakut namar bahaba ka dap haba ka roy kam sakut la habangi teu ya ka don ka hai
Kam ne kum jo hanrei kadon ka jingjong ka pisio tho kadon ka jingkiu ha ka jinglong munsim hanrei kum ha ka ni ka jaka pisio tho kadon ka jingkiu ha ka jinglong munsim pan kum ha ka ni ka jaka don ka jingyap te ka pa pimpo berkan ki bu godor tam ki ba hapo jongpi ki ba pisio don kam hanrei ki yap no balai blai sha kum ne nganong epi kalong harama ngangai kendo igane Hi aingo yo blay penpanga keli bahai kene hak mak gejong trai blay sha namar balay kadon gejing kai gabakra ukam tip mu gababatam naga benta gejim gejong lesi naga benta jong piro akan naga por pila ya akan lenti bak trai pila dap de gejing ai gejong trai gejing sha pila pun ya ka pila kwa ya gaban ya akan gejing sha jong gting gejong trai malaga por pio gejing kai bar gejing long mensim gejong pi kalanang kiu kerdan galang kiu kerdan habe pision tho be piyit yelde piteu yelde pision tho baga jinglong mensim ke jong pi galang kiu aingo yo blai na manta jong kata handra gidon gipor bahakum gani gapor ngi kendo igi problems ya ga bangi kendo igi tagi ba don kam tam ki bahapo jong iki yapno kapen ken mau nganga teng don gapor ga banga yap ke business ki banga trei kendiat kensoi situation ni handrai yapno Hagapor ka banga dang siyo tho nga kiu ka jinglong mensim nga kaliho try nga ong try kat ni nga la shikri mi don ka jingkular le nga pen siyo bhai me ka eke barok ka bangan takan man ba hanrai balai ka wan ka jingyap balai mi shay ka jingyap harama try nga siyo tho ka label jong ka jing shikri ka la kiu ka jing shikri jong ka konun ka la kiu hanrai penban harama ja ka jing ya balai try nga haban kali he habang kali ho try ong la da gani gan im menam shania shu yanga min shania agaspa menam la ban shikri ar kan ran hanrai min shikri tang yanga belong sim gisim utrai gitrai amen ambar ngang yeroi trai ne dau blai kam tip ye ga bak hampa ne ga benta ga jing ya lenti ga jongi nam don ko wero ka bodo no amen mdon ko wero ka bodo no nga aingo yo blai haga ba men ko nga perkan nga do thia hanrei penban habaga do ya ye ga ban pen ko ngo ye ga ting ga jong trai haba pen ko ngo ye ga we pa ga we ga jing maham ga jong blai ka don ga jing ku ga ba krau ngin ai ga jing tap ji jo trai hallelujah nga aingo yo blai harama nga don ro sibun ki perlok haga ba men shua Shibun ki perlok hanrei andang alakiu ka jinglong musim ngadang perkan ngidang perkat ba kidang ki bobon kin wan ban yo so ban yo siu tenat hanrei anda kiu ka jinglong musim po ka don ka por bangi sa marui kita ki perlok jongi ka jingya dei ngam keren baki yap hanrei ka jingya dei ka yam Kajingnya day bat ki perlok jongi ki biit beton kajingnya day kayam ngapel kapelengo try ngala teu harama kajinglo musim ka ki hunrai penban kajingnya day bat ki perlok kala yam no la jingai ki perlok jingai balai try kumne ngadang bun dang kiu kajinglo musim ki briu kinang yabon ki perlok kinang yabon hanrenga sa marwai Ulai peni sibon ki aka haga jingi dai ba jingi ya lunti ge jo ngam ko ban kren sibon na marai ka short message ke bang dai ban ai haga ni ka por anai pen ban ngala wala nga kam shim ka por nga ban pan ma na pi nga ko ban kren ye ka ai ka ba blai bo hak pa odon amen ngan persyangi ban pelengkot kat bala ban ka ai ka bang apa habang keli kama jong trai keli kama trai balai kum ni ka ni ka jingi dai haba mi pen kiu ge jinglong mensim man rai trai ka ni ka jingi dai ki perlok ka jingya day bar ki perlok ka yapno balai utrai wong igini gintin la kam yam nong ime la kam yam min kut haga bekenjado ngam tip kat nungun de pleng jong pi siang thok la dam yap te kut hai la bam do to nam to teman san Kam gini por
mager hanai ai ngộ yo blai si sen siao si ha ga ban ning kong siao si hanai ha ba tip ya ga plan ga jo blai wat le pentengan ngam trek coba pentengan wat le ngal do ikiro karakel kam siam angga babel karakel namar lagi kon kamon syo ban pentengan ka namar kim don syo namen toy amen ban aku am dei tang ketang aku ban oh yepi ka jinga dei bat kita ki perlok ki ba kenjam sim ki bedanga gedangmut badai maki bakin aiman sim dei maki bakin penilan ti hanrai kan ka jinga dei haramata anda aku kiu ka jinglong men sim ta peleng kedah ka jinga dei ka jap no mlaban len ya kata mlaban len ha ka jing yai len ti jongi wala pimpat shem hanai hapa bila dap de ka jing ai bat ka jing shau blai pun slay pi ki kentin ka bami na ka suntur jong pi ki dai ki kentin jong ka jing start ki kentin ka balong ka jing ka khu ka ba crown na bantak hi ma ka jong blai hanai hapa reng jong kita kan doni ka jing bisniro na now ka jing ya dai bat kini ka yap ka ta lei ka pan pang not palan ka pan pang not palan nganong ye pia gani kapor ya kibala pen ya kita kibala pun de jing ai bat ke jing shisha tu ya kita kham tam le kibala pen kha ngako ai bi na isi e ki pidai ban kimen kersan ki ha ka jing duai amen haleluya kata kata kubor Christmas kabau blai kwa yanga bat ya pi ngim dai ban penyam nganong ye pia gani kapor kidon shibon ki perlok hapok jong ke jing shigri ngangaying ban keren ke jing shisha namar lependap ublai de ke jing ai bat ke jing shisha tengam sange ban keren ke jing shisha namar gini kiski ublai penpau ki babon ki jaka la sange ban keren ke jing shisha namar tang syukran ke jing shisha la duna bri ke jing se tang syukran ke jing shisha la duna bri ke jing se mlasho kalong ka song per pi ka jing kai ka ting ka jong blai ha ka jing shisha da ka bor ka jing ai da ka bor mun sim ko ka song per ha ki babot na mar mu yo sio sho na mar mu yo sio sho ka i long jokes ha ki babot ka i long jokes kumba ulot Hagaba uyalap na banta lagi kon ki jong uban mino na katukos tadam ko mara kalong jokes Ukraine ga jing shisha tang kalong jokes nganang pi kalong rokum ta hagini giski ya ko kubori ka bakran jing shisha taki bergum sen tenan nganong ipi hang ni ngan kren bai namar ka kubor ka bakran ka jing shisha ka kren ye ka donut ndai ka ni ka mata ndai ka ni ka bashabat ka kren ni ka donut ngong la de khoi ka donut la de blai yo ban thau tmai na ka ni ka donut ka ni ka bashabar ka long biang bai yim ka men toy yu khoi ji ni drong ka da chopok trui amen im ko ai yu kam ko to yung ko ha na drong to chau na po chip sia po to smart tung ntam de hanrai na chapo mk bat kan ko jing sha jong ka ting jo trai hang ne ha po bible study ha kan ko kun hun jing lam ngin ye yeng ba ngat pot ya ki richard baro to ngin ye yeng ha ga jing sha yakane khnang lakhaya nga bangan long sim yakane khnang ngalawan sin ka bertai bangan yung scam ha ka jing sha ong trai bangan yung scam ha ka jing sha mono na pleng jongi ngin yung scam ha ka jing sha lam yung scam ha ka jing sha ngin am poilanti na ta daw nga shifting wat ban pengkre kuboro ha gini gisngi namar balai ba ki khubor ke ba blai ai ke dei ke khubor jong ko jing shisha ke ba sio nga sio tho le nga hab bai ban kren ye ke le nga hab hi ban kren namar hab hi ban pen kongo bala hab ban kren be ye ke le kan kta ye ke bobon hanrei ai ngo yo blai ne ka banta ki katu ka ni ki ba ne ha ga jing shisha nagita ublai unsei banlong ban pendon kam banlong ke jingku ye ke ribat ka jet ben ri barok ka we amen pinganya lalu try la wan knang sikani ka partai ban ying scam ha ka jingsha
Lerangi ong banlong kinong but ki jo mangiru ngi haban ying scam haga jing shisha ngin aga jing tapti yo try na barba ka ting jong try ga ong habaki ito ya ga jing shisha tiga ta ga jing shisha kan pelat ya ki lerangim kren ya ga jing shisha kinom yo man ya ga jing pelat lano ro hanrai de de ga ting ga jong try ong ban ngong amen ki kon ga jong try ga ni ga po ngayo iu Herod usyepting swabangan penkun usyepting bukom no taus em giju manga ngasyong ha kani ka ket tangba ka bukom no taus em giju ngakwa ye phe kani ka por nai le rung ha ka group gi jong Herod pp don la ka jong ka calling ban haba pi yosnyo yaki wei la penkentiu ngakwa bano ipi uble lo bo ipi yala ka jong ka kamram le ya kata na ki win kuma ki win u Herod amen na ki win kuma ki u Herod namar ka jing ki win ka penkulumari kam jabing Herod ka jing shau doi bru start hanai le pin pule ka be kan udam to de le be uting imem kon blai u lai de jing tin hanai de ka jing ngai te kaman tam dong to ubi ngapure bha ga babel ki sinran ke gini ki restart kali gini ke jingli gini ke jingli hangno badang kha shen yosim ki jiu ong ban nga ong dang kha shen yosim ki jiu kamon dang dep kha wat de dep when the key when you ukot ki long do barok ki ri krau ki jong barok kit ukot uong kum ni singaba ukot di nong tok ki pai ba ulekeli gini ki ong ulekeli yaki hangno ba on kha yo Chris entah ada bit de dep kana yo ote la dep yo to ho ba dang kha shen hanai ukot di nong tok barok hang no ba on kha siapa bi kejing shifting kapan bi ngaku apa nong yepe kan gapor nalong kumalong Herod nalong kumalong Herod namar kejing shifting kapan kulmar kejing bu berkat jongi ngin bait hakmat kejong trai sipang ikren de kumboi sipang isiong tho de kumboi sipang ngile de kumboi naga tadau kanam penben kanam ai ka jimut ka babet hakamat ka jong trai u Herod on ka Bible ule ki win ne da ho ga por shwai ka ban ngan penkut ha ga ka por ikon ki jong blai ko ban kran ni pe ga khliman ya ga ni ga kubor Christmas ba ka Bible kong la khaknang ula wan knang shagani ka parthai wan knang bal ayu bon long usim kisim utrai ki trai uble halor baro ke shiti ki pilipi ong ka Bible ya ga kerteng jong ule kentiu halor jong ki kerteng baro haga ba baro ki kho siu ki haban dem kru bau thli ru u haban pla bau jisu ude utrai utau de usim jongi usim kisim utrai ki trai la de pision tho ba ude usim ngan ong ipi ka kamram ka jongi kadai ban dem hakamat jo tang kita gibriu ke basio tho ba deus im ka pelong yeki bakin dem kho siu hakamat jong news im naga ta daw ga ni ka por ban celebrate ye ka Christmas habang ya shrum sheneng tongin sio tho ye ga jimut lakhai u bo long us im ya kani ken ka khnang yu na da ha kani ko por kum ki khong ki jong to ha bangi celebrate ha ka let ka wan ka jongi ngin kan ma wan la ngi thit i riam ke bai ka jongi ngin kan ma bai ha bangin phong ka dei bai ban leng ban ngos em kadai ban lek ban ngosim ndai shaka jing siao ba partai hanrei ban ra hakmat jong u ya ka don ban IT la ka jong ka jing em ya ka ban dems em hakmat ka jong ha ka jing shang adang don shibon ke bang dai ban kren hanrei ban oblai la lam bangan penkut no ngai scam ka long ka kubor ka ba kraw na ka benta ka jing em ka jong pingin ai ka jing tap ti yo try amen. Amen. I thought you could worship him.
Dona pleng jong pi haga jingya lenti haga ni kisngi. Pi siong tho ublay la sedang i kaban pendon kami pi. Don shibon. Ka jing ai ka dap happy. But pi yo ya ka jing shisha jong ka ting ka jong try. But pi kwa ban pentrai kami ka. Pi kwa ro ban ying haga jing shisha. Naga ban taban shikri ban pensio bhayo blay. Hanrai hapleng jong gini ge baro kadon ro ka jingile aga jing ge jong pi ngakwa ban oi pi gani por habe pi pai shigani ge kubor Christmas jong lu snem arajar arpusau ye ga bau bleu ai hapo jong ka jing shikri kam tam lele na ka benta kita gi brew gi jong blai gi balapun hapo ya kata ka jing shisha blai uns ai pi ye ga bor ban penka But don't know the playing jopi, play slangy kaban ay kabor ban penka, but kata kabab pi penka, kalong kabab krabor. Kabab play kwa ban yok buram lembaga jim ke jopi. Lembaga ba yok snyo jopi ka tin jong ka jisha. Don't the playing jopi pi terang palat, pi angnot palat. Ngangan dua mentang kesni. Wat na playing jong piro le don hapo jong pi ya hakapor menshua kadon kali ka jingtrang na kabantaban le something pila pun hapo jong pi rei hagin gi sngi ka klem kisho nganong ipi kani ka por kani ka kubo Christmas kadai ka na banta jong pi kumba kameri ka wan ban ai kublay na banta ka Elizabeth but Martin ai kublay u kon ba hapo jong ka Elizabeth ulaki nganong ipi ulo shot kemen nganong ipi kan ko por long ro nagabanta jongpi le pi priang i kan ko kubor kalong ko chikur khu nagabanta jongpi kanam yap hanrai kan ki bat kan kia bat pin yo ko por ban pen kha ha ko por ko ba biang tam nagabanta ko burom ko jonglai pilong ko ko dor ha kamar ko jonglai dan na pleng jongpi ki bru ki jong try Piyam pipai donon ngam tip lakan no benai piyam begini kisni. Nganamar ngali kendo ya karama haga jingga jonga. Siau kumba sa marwe don show babai don show bayoi. Digi benai ngayam hakama jong try. Kata ka jingga day kala yap kala jingai. Siau kumban paidin. Siau biang kumban lek biang syagi kam ki baman shua. Hanrai hapreng jong kita ublayo nam e no upen Ukraine ye kaktin shupen ko ngo pen kenria ye badai ye mi ban kenria be shaka jinglong khoi ba shaka jinglong ho but habangale ka habastang I kumba kedon shibon ki jingdo no hanrai pen ban haba pen ko ngo hi every step na shem ye jingur khu go jong try praise the Lord nagata daw ga ni por nagabanta ka Mary nagabanta Joseph lepan pau lawa mahami ki bagi de ban kenria ban lai Nazareth ban shong hang ta ban pendep ye jing tho la pa nagabanta jong ri Jesus ba on khot yu nong Nazareth nganong ipi don ne em ye ga Nazareth haga jing ga jong pi ban pen he pen san ye pi haga jing long man sim kali ya la di haga ni ga por lang don ne em ye ga Nazareth haga jing ga jonga ye ga ban pen he ye ga haga jing shisha jong ga ting jong tra ye ga bangan yo ban ying haga jing shisha ban ying skep hapan kali ye ga ni ga jing kali wala yu tang hasem kulai walay hun nganong ipi ha Egypt na Egypt ublay pakan ria iki Nazareth nganong ipi shibon ki hun tang ha kita ki arjaka hanre klempoy ha ka Nazareth ngangaduai ba lamba jong ni ko kubo kusma ublay pni ki kman bagan jam sim jopi bapin shem ni ka Nazareth bapin he pinsan kumbaga ka Bible on kodi unong Nazareth. Kon ki jong try kapring bi kamak ki jong pi paro kapring. Hallelujah. Nailek kusrai
haba pio I babi sa marwe nai do jingerman penmelin yang aban snap I ke sur ke joblay lalu blay upakan ria ipi wat pen I ke donon kendo ige baro dang ban yo Chris oh Jesus oh Jesus hallelujah amen don na bleng jopi nga siang to pi wanang ni pi kendo problems hayi nga sem jopi ublen kur kuye pi kani ko kubor ga dei na mentan jopi la ga dei ya pi ya ban ken ria na kwa yang ban ye pi wana ship de shupun go hallelujah kan ria na ga jingi ga ja kan ria na ga basnu pigi kon samla kan ria na ga bapet ige ga basnu ko pentingit ige jumut je berkat ke jopi kan ria ni gi perlok ki bam tre ya ga ban yaad ha ga jishisha blai wong kan ria aga ne ko kubor kan kta ya pi ba pin yo bor ba shim ni ko sen jamba nong trai ngahang dengan pen ko mo le min kreni nga trai pendon kami nga trai angan yo sio ko sur jomi angan ye nga ka tin shisha ga jomi khatam le gini ki sni ga ba khat do oh sem ga jing suk ok ka ba usim ke jingsuk ang wisaya usim ke jingsuk pikwa ni em ba usim jong ke jingsuk unwan hapo jompi tang le de pipen kan ria unwan ban shong ban sunsha tigum ta pin yo ke jingsuk pin yo ke jingmen haga jing jompi ikon ke joblay oh Jesus Tuhan ya uban mani Tuhan ya uban mani Tuhan ya uban mani Nukris putra Tuhan ya uban mani Tuhan ya uban mani Tuhan ya uban mani Nukris putra Jesus Ayaw siyaw ka jinglan nakat ka jing otrahay ka ni kapor Blay kurku nagabantay jong wan ban jingo ingi ka ni ka jenmin wan ban isyem ni ka jingdan kam jong kwa ban ay ka jing suki pikong ba blay kwa ban ay ka jing suki pi ka yung giyeng ka sem ka jong pi shipun ko kay ka ba blay kren ye pi pen kan ria kay ka ba mi day kat kum kamon ka jong pen kan ria ying joy naga eke ka basniu naga jingmelen ka basniu ying joy onya lamibi trampi ya ka jingshisha trampi ban ya ka jingshisha balabi biya ka jingshisha kanong yepi ni don yo lukro balong ka kiting ka jong blay ban ya lamingi shakaban mane yo try hagamen sibat ka bashisha balabi yo ban shong kanta kalong ka jinggur ku ka bakraw ye ka jinggur jongi nagabanta kalong ying long sem naganiga jaga kabangi dem kosim ngin yo ka jingsuk ka jingmen nagabanta ka jingpen bay ye ka nong jing pra nganong yepi naganiga jaga kabangi dem kosim
hakamat jong news dega bangi IT unyo ban yalami ban kurkhui ban ai ni gijing jong oh Jesus jong oh hallelujah Baba jingang adem ko siu banduan na kabanta ki prigu jome ki don shibon tu try ga ni jaga habaki theo ya kata ka jinglong mensim jongki tragi sion tro halade ka don ka jimpen kentiu ki sion tro halade ki la don ka ka ba hapo jongki Ban hapling jong kani ki kendo shibon ki laban dei ko try ki sha ino sha kantai no kadai ke jingmong ka tingi shem ka ba shirkai hanrai try habagi not ban ying ha ka ting sha minom ino no min wan ban ye shem ban pen ying padiki pen ying ki ko try Agin yo sngewi ke tigelam ke jome bentang shanya ka buram ke jome he ka jim ke joki bagi wakin yo i ko try ka ba pala ka ba mele ha ka jim ke joki kurkhui ki ko try kurkhui ki kinam shep de ko try oh blay jonga ngadu amin kurkhu ko try ki bri ko jome hallelujah Oh Jesus, thank you Lord, thank you. Oh, Christmas Day kapo, Christmas Day kapo, Christmas Day kapo, ban Christmas Day kapo. Christmas Day kapo, Christmas Day kapo, bani. Christmas Day kapo, Christmas Day kapo. Ada bidang Christmas Day kapo. Nakuai pipi pima. Christmas Day kapo. Kapor ban ma. Christmas Day kapor. Christmas Day kapor. Christmas Day kapor. Christmas Day kapor. Banma. Nakuai pipin pai jiki perlok di jompi. Ai ku blai ki paro. Am ka jingsuk ke jong sim kan long rengkat bat pi. Oh, ai ku blai ka jingsuk jong sim kan long rengkat bat pi. Ka jingsuk jong sim kan long rengkat bat pi.